kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka singam beats aqua na molai moro haka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go batamai ka bas kem bat bidor. Ya ka jingrai ha ketien penar ya ka bala ai kerteng Sahkynmo ya ka bala produce da ka Paidbah production bat ya ka bala thot da u ha u ni hiwat pariat bat u elat mi pasa on supply Paidbah ha ka YouTube channel ha ka khat khandai Tarik Nohprah arajar arpho ya ka bala tip kerteng kom ka Paidbah ya ka ni ka jingrai la rai da u ha u ni hiwat pariat bat ka lanusha pariat bat ya ka music video jong ni jingrai la penbet penbiang da u ebor mi muksor